ka porliu ngimat ka jing ka jing jenjar bat kumjuru ladapang sitom ni jenjar hadu kata-kata. Ginong shnong kashnong nong umkap kabadan ha West Khasi Hills. Deki post nem kila ap ye kajing isne jong ka sarkar jala man kner lem ye kajing yarap namar kajing im basosat na kajing wan jong ka liur man laus nem. Kanong umkap ka kashnong ka bakhadu ni hatdu e jong ka West Khasi Hills district kabadan na ru usnem 6000 khnais ba san phoar. Bat kabadan markhap ka East Garo Hills district ya kabala penyeklat tang da kawa pelatip kawa rindi. Kashnong nong umkap kashania teli hakishnong ba marjan ka East Garo Hills banyo ya baro kijing dun kam naduk ki marba mardi kasiu tada kadawai dashin habapang basitam patterter. Hendai benlet chikini kishnong ka East Garo Hills ki pajba ki haban jam ya kawa rindi kabala pin bor ya kashnong bajna dala dia ya kajingking ding basipor tang banyo jam ya kawa. Kini kajingking kade ka benet tang haki ar lai ayom patang supoi kaliur karat penyeso krad kutno nama kajing sya rong umsa. Pat ya ka sarkar ba singobha ban pekmat lem syakane kanong syakane kadong kathan ka jungi khamtam syakini ki dong ki than ki ba ngisyong hakani ki khapot ki ba don ka Garo Hills bat Khasi Hills to ngi sutu ba ngidang dai hi kinong Meghalaya bat kumjuro ngidang sa hi hauput usam jong Meghalaya hendrei hakini ki khapot ki ba dai ka Garo Hills bat Khasi Hills ngi jenjar ba ban kam na siliang lada umdon ka jingking ting kerpat ia ka burom ka basbun ka jongpi lengba UMLA jongi UMDC jongi kumjuru ia ka sarkar bas ngoba ban petlem syakane ka dong ka thain ka jongi namar bahadu menta ngimpat don ki surok ki babha ka jingking ru ngimdon to ngidon ka jingking na jeru neng brak hnrei nang ne sathi kumut kala long kumba 10 kilometer ai te lengba kane ka khubor bangi pha sa ka sarkar bas ngoba ban yarap lem ngi ban phaikmat lem syakane ka dong ka thain ka jongi. Laban kedua hang ni kini kasnong hadu menta kampat jo setia ya kesurok nilat penyeso hendai da kejingkit kia hi jong kasnong berkinong yalam snong kalat penyeso badan hakani kasnong kaditang kesurok kendo bala supentrai hi na kaskim MGNREGS dang hakalai photorik ulber ahja arpsau kipat ba kasnong nong umkap ha kajing yalam usor darba Jeremiah Dukhar Baru General Secretary ba Samson K. Kani klaimi pajba bencnai kejingking halor kawa rindi ben penyeso ya ka West Khasi Hills ban East Garo Hills kenawan pensuk ya ka let yo lihat berkayat kayeng. Hendai kejing teru slap jong kani kaliur bermenta haka khandrio tarik ujuliu kani kejingking kala sya rongno haka umsau ban pendukut lut ikilat penyeso syakani kasnong. Kesurok MGNREGS ru kamlong syu benyat kali namar kejing keti palat hadu babun ki kali kila sakut ban ngam haka keti. To menta PUE bakne ke jingking jongi hak ajing sisa kadon hang tai mene bangilai kren ningkong ndre menta kala poi sene kane kadau dai na kane kadau ba ngijenjar ba kaya kaying bai ngila sna hakalai potarik bnai mat ban menta kasing kala poi man sene ban kane kadai ka penthor jong ke parasong partau jongi jong kane kadong kathang ke jongi te lengba kane ke ba kane ke jingking jongi kala syarong sene menta dai hakane ka benta ba ngi na kaleng jong kasnong kumjuro jong ka isi jong kasnong ngilami menta kasngi ban naik baik ban legit ya kane namar ba lada phi yoi hakapor slap ka bajur ba kane kadab baik da ka baik te menta kala syarong kane kejingking jongi menta sene te hakane ka porliur nginang perkhatsyu ba ngila jenjar ba ngisna arsin laisin chisnem ngi ha syarong si syarong ndala slap jur te dai na kane ka dau papiyo isa tayro kadai kawa rendi bad lengba kane kawa ba ladang isna kano sinru akachisnam ni syarong bai ke jingking te nakle dai nakata kadau ba ni nakleng jong kasnong bad kumjuro ka isi jong kasnong bad kumjuro ki pajba jong kasnong ni kerpat ya kinong mikmat bad lengba jong phi UMLA bad UMDC ubamenta ngi kermen ba hakini kisnem ke bandangwan ngin yo no ya ke jingking ka babha te kerpat ya ka burom ka basbun sachsin nakleng jongi kasnong bat ke esi jong kasnong bat pajba jong kasnong ni kerpat ya phi sngapa ban sim kya yangi bat yarap lem yangi bar kumjuru ban phaikmat lem syakane ka dong ka thang ka jongi namarba rong sirong kumne kumud jan kilometer nang tai sene la sa rong kane jingking jongi tingi kerpat ya ka burom ka jong phi sngapa ban yarap lem yangi namarba ngila jenjar sat menta ba hakasis nem ngaban sna ar laisin tengim la syu ban stom kam tam menta porliur kumno ngin snai ka jingking tingkir pat ya keburom ke basbun jopi singo baban ya rap lem yangi ko sarkar singo baban ya rap lem yangi ngila jenjar sat menta kumne ban ngikirmen ba nakaleng jongpi en pekwan bian haikmat biang syakane ka dong ka thang ki